Ki paralok ba i hakan ka por nga pediang sobhaya ngilang baro siya ka morning devotion one ban mani jong ka KGP sinat sabngi ka ba lapniat ka jing sang sama sinat hakan ka jing pusan lengkat ka tin ka jong blai hakan ka sengi ka benta ka bang akwa bangin ya pusan lang hakan ka por na ka tin ka jong blai ka long na ka kitab unang yatu lupa Ecclesiastes klanong ka bakat kadakhat kabanyaw kikantin kibaong kumni bat baka daumat ka phai pat siya ka khendaw kumta kalong baka mensim kan phai siya ublay ubala ai yaka ka benta pedeng ka bang akwa bangini pusan lang ha ka por kalong ka mensim ka jing ai bakordor ublay ka mensim ka jing ai bakordor ublay ki paralak ba i ka kitab Ecclesiastes kadai ka kitab jong ka Old Testament ya ka balakran syapang ka jingmut jong ka jingim ka jong ubriu bat ka jingja ka basisya ha ka jingim ka maman lang kasngi ki para bangaj ba i ladangi phai na nakaktin ka jong ublay lang ni ka benta ka bang pinsngaw ha ka por bunsin mangi ki briu ngisngaw baka ni ka jingim ka kutno tanghang ni ha ka baka perthai kadai namar kata nakabenta jongi baro bagailang tang bangin siyalak man bat kabat kabangis ngau biang namar bakadai ka jingim ka jongi kat bagin im nang sa aslai na perthai ngis ngau bakani ka mensim ka jongi kadai ka jongi hi kamdai ka jongno namar kata ngi baham ngidi ngilek man bat ngis ngau thu bat dan ru ka jing ong bakadai ka jingim ka jongi kadai ka my life my rule and my choice bat namar kata ki para bangai ngim syam la penkre le ngim syam la pensyong no rim na jing em ka jungi henrai habangi phai pat na tin ka jong ublai ka tin ka jong ublai ka yathu badan artli ki jaka ki ba ublai ula penkre na ka benta jongi na bata ka jing em ka jungi ndang la khlat no na sla chu ka perthai bat hakata kalong ba ndang la khlat nang ni haengin lai kita ke artli ki bentana ki ba ublai ula penkre na ka benta ki jungi kalong ke jingsuk jong ka bedang ya ke ba ublai ula penkre nam ta ki bangai how Jesus Christ bat ru ki ba but yu ka wai pat ka bentana ka wai pat ka jaka ka bagaktin ka jong ublai ka yathu kalong ka dujak ding ya ke ba ublai ula penkre na ka benta usaitan bat ki nang but ki jong u namar kata ki para bangai bi ka syong hanga bat ka syong hangi bat kumju raya phi kinau sngap kumno ngile ya kan ka mensim kalong ka jing ai ka bakordor ka jung ublai ka jing im nama kata ki para lok ki bai kadai ka jing ai ka bakordor ka jung ublai yang ki briu bun sin pan ngi kwa ban kam trai ya ka ndaka tin ka jung ublai ka yathu yangi bahkan ka jing im ka jingi ka ba ublai ai kam song ne sa la ni kam ne sa bat ngi ka jirwai sam ka bakhandai phau ka dekhat ka basi phau ka yathu ba ka jing im ka jingi jung ubri hasla jing nak perthai kalong nyow phau bat phra phau snem du kani ka jing im ndak kala kut lawai no kan lek phai pat sya ublai kum men ba ublai wala thau yo ubri wala persat mensim nak tliu kumut ka jong ubri bat kum ta kalawan ka jing im kum taru andang ila khlat no nasla perthai kani ka jing im ka tin ka jong ublai ka yathu bakan lek phai pat sya ublai dan ki paralok ki ba i hal ka jong ka jingai ki briu ki ngai syapang ka mensim ba anda habala klat no na kamet dan ki bangai ba ka mensim kan phai pat kat kum ka kan wan phai biang kata kat kum ka jinglong na jingle jungi ki ka karma ki wai pat ki sim ba ka jingim ka kutno tang halum jingtap ki wai pat ki sim ba ka dai ka jingim simat jungi bat kum ta dan mano bala bersyung no ya ka bat ka kutno tanghang ne hasla jeung ka perthai ndai ka jingai Kristan ka jingi ki para bangai bat ki para lok ki bai kan ni ka mensim kan lek phai pat sya ublai kumbang ibet kumtang Galatias ndriu pra ka khat arip basphau na ba uta babat hakado jong uhi na kata kado unyo ot kabop ut ndrai uta babat ha umensim na uta umensim unyo ya ka jing em bam jukut u Jesu hi u ainong ha uwai pa uwai baro kat kumbalong ka jingle jong u
jing pen pau ar ku ar khat ar namar kata habang ipai siya na kajing em ka bakordor ka lang kajing em kajing ai ka bakordor ko jong ublay ka ai ka bangi day banle bangin yo bat pan impat ya ka kidan lightly kibenta southly kibenta ki banga kwa bangin pusan na kada kapor kata kalong ka banakong bangin ngai ha ujisu uba utra kam ki kam apostol kalna bakhan riu kada khat ka balap huwai kaya thu ba haladang inga jau Jesus am mangipin imtang yalati ndai ngipin imru ya kaying kasam hibaro kawai ka gospel yu anis khat saw lenang karkhat ka banriu kaya thu nga ubalong kata ka lenti bat ka jing sisya bat ka jing imde am don bawan sya upa ndrai tang danga ka arpat ka benta kalong mele ru ya ka mon jong u om tang ban syungai Kaspal yu Matias nyaw lenang arpuai kadakhat kaya tu ba ambaro uba ong hanga atrai atra. Uban yo like apa kahima kibneng. Nrai uta kain ubale ya kamon upa jonga ubah abneng. Lada syungai ki paralok bat ki paranget bai. Lada ngimdan kajingle. Kata kajinget kajungi kasyulong le no ai. Gumtaru kata kajinget. Lada kamdan kajingle. Kalong kabayap haladehi Jacob arkat nyo kumta ada kumno nginle ki para bangay ki parolok tongin puson ya kena kat bangi di imnasa asla ya kena pertai kumno banginle nang ta susu nginle da ka kumno ka banginle kalong dah ka bangi saki bat yatu ya ujisu ka jinglong jingem ko jongi kalong kata kalong ada kaktin lane kaktin kabangi keren nang ta ki jingle bat ki jingmut ki jing perkhat ki jongi kinlong kat kum kamon ka jong ublay nang ta susu bangindan yak giso ki jong umensim bakut bakin pau ha ka jing im ka jongi bat ka basaw kalong bangin lan yaladi bat bud ya ujisu Gospel Matias kan riu lenang kada khat ka ar posaw ka itu Ujisu uang lada uno ru uman ban wan bot na din jonga ai unlan yala de bat unra yala keding pena bat wan bot yanga kalenti ban long kristan le ban im kristan le ban bot yo Ujisu ki paralok ba i kalong ka ba tan bat kalenti ka ba kim ka ba Ujisu hi uang kalong kalenti ka ba wit ka ba kim bat kendiat ru ki ba bot bat bajit ya ka Kiji ki para bangai ki ba i habakan kedai ke lenti ke ba ke lenti ke bakim kam simut bangi bud Ujisu ngin man ke jing na udne Ujisu ba mangi ngingai ukular bandar kat lembat ni hadu banda wai nak ka jing im ka jungin asla je kendau bat unia dan rengkat lemro bat ngi unia persek boru ngi habdang ki jing bat dak bangai scam barengkat bad Ujisu ngila ban laj sesiliang kan ni kijing jong kajing im gumta berpen im ila ka mensim bat bandan rengkat bat ublai ki para bangai bat ki paralok ki bakodor andang ila klat nasla jo kada pertai kadai yangi bangin penen kam hok ia kada kajing im ka ba ublai uai kat bangin im dangsa hasla jo kada pertai ba kada ka mensim da ka batip skam ba kada ka mensim ko jungi kan lai pai pat sya ublai bat hangta kasyong hau blai bon ainong hangi kat kum kajing le kajungi hasla jo kana ka pertai ka ai ka jubahap ka bangin ai khamat ka jong blai andang la klat no nasla jo ka pertai ngina mana ban bori ya kijing le kajungi klong la kalong ka bari na ka bapa namar mauhi un ainong ha ka bapa ya namar uyoi ya ka bari kajing im kajungi ublai unyo ban kerku ya kana kajing pusan ka balengkot nakaktiin ka jong ublai ublay na kabenta ke buram ka cuku. Amen. Ting ni pendam hak cing duai. Ya aingu ya me ablay ubah pa ujongi ubahab neng. Namar kani kapor ka bakodor ka Malaysia ngau bhai yang ngi kun ke jong ublay. Jong me ablay bangin dan hakani ke caka. Bat kumjur ablay bi ya ke Malayalam ya ke jing im ka jungi ke balalait no. Ngi aingu ro ko kenrahat ya kani ke jing im ke mame ai hangi. Ya rab kersan bor ko kon rahar ikat memedang ibit pensa ya kajing im kajing sela je kada kendau nginang la ablai bi pendan kam hok ya ka bad syakri ya me ablai bi kodor
Barkumju ru ban le tang ya kamon ka jong me ablay. Isnai kersan bor ablay hap dan ka jing ya lenti ka jing em ka badap da ka jing le hak da ka perthai. Ai bengin sya ila di hak ka jing lam ka jong me ko penrat ba bodor. Umen sim jong me ni hikai yengi ablay. Bat yarap ru ablay bin sya ila di hak ka jing lam blay ka jong me. Kersan bor ablay bi ka ni ka ya lenti ka jing ka singi hiparok awai. Ke barok ka bengin le ngit pendap ko penrat. Kalong lembak ka jing lam blay ka jong me. Isnai pedang sos ya ka jing duai ka jong me. Pada mutrai pada pen ibu jong ijis kesipahan ni kerpat kini baru. Amen.